Kum u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, mynta kane ka kynti nga sngewkmen ïa kaba ngan ïoh ïa kane ka lad ban pynpaw lyngba kine ki lad pathai khubor, ban wanrah ïa ka jingai khublei kyrpang na ka bynta ki nongshong shnong jong ka Ri Khasi ba ïeit jong ngi baroh kawei bad ka jylla Meghalaya, ha kaba ïadei bad kane ka jingrakhe jong ki riewngeit Khristan ïa ka Christmas ha ka 25 tarik une u Nohprah, bad kumjuh ruh ïa u snem uba thymmai ba ngin ïoh ban pdiang, une u snem 2024. Te na ka liang ka jong ngi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council, ha ryngkat baroh ki members jong ka council, ki MDC, ngi wanrah ïa kane ka khubor ai khublei kyrpang, ai ba kane ka Christmas kaba ngin ïoh ha une u snem mynta kan long ka Christmas kaban dap jingkyrkhu bad kaban biang na dong sha dong ïa ki nongshong shnong ka jong ngi, kumjuh ruh haba ïadei bad kane ka snem ba thymmai, ai ba U Blei un ai ka jingkoit jingkhiah kyrpang, khamtam ruh ban ïa biang ïa bit ha ki kam ki jam babun. Kyrmen skhem ba ngin nang sa ïakynduh pat ha une u snem ba thymmai. Khublei shibun.